Kejing ang note kipat ba nong Shnong ka Shnong Mynsaiñ Upper Lumparing kabahap hapo ka 19 South Shillong kalawan ban orlong Hadien kejing Trei stom MLA katha ba Sanbor sulai lingba kejing rap jong katanat PWD bat menta kipat ba kila sok hakalit kawan bat kakit ka ba. Ya kadi ke Surok laai kerteng feeder motorable road hapo ka Shnong Mynsaiñ ha kejing mang tingka kabakot siklor lai pupralak nyo pawajar tingka. Hakani kasngi baplepat ba kadi ke Surok la sakilang nagipat ba nong Shnong nadu ki longkme ki samla kentai bat senrang bat kumjuru ki noi lam Shnong bakentop nadu urang ba Shnong bat ki wede. Hakani kasngi kom sibenta ban yarap ki long yeng baduk basok ki ba amdan jaka ban Shnong beriu bat kumjuru ban biang ki jaka yang kali ha ka Shnong maunai kabadon kaput hapadan ka Shnong luwa lumparing bat ka Shnong laban uba Sanbor sulai ula plepat ba ru ya ka jaka yang kali bat kumju ka jing penhe ya ka Surok. Yes, it's out of the Bakader gawai di Surok ke bala palat saupo Snem Myhalaya selok beri baburet rang basyo markini kinong Shnong ba kila persang la palat more than 40 years. They have tried their best to get this motorable road. Mensuai di tangi footpath di barit buon ka jing Mynsaiñ kamit kayong kalaj non kawai nag Shnong ki ba lalong haklaw ka na kalong ka Shnong mo kumahapo klaw kadum kalong bating mahagi binu tangkloy la pa poyin man yong ki menut. Te ada ka jing ku jong blay da jing start jong piban long ya MLA labut mentapet kalalong sor nakaklaw lalong sor kana yang ila pili ini sudah melada pena Surok kana tu baru Shnong layak lumbayangan lasuk bobi kipai ba la yasuk kamta pengada ka Mynsaiñ kana kala poi kum tu ha do kana ka Surok peludi kan joy nangta kana ka pengin sapli mentaru Mynsaiñ di footpath baret mentaki street light daga jinga Trei stom dang jong nang kalang ka dorbar jong ba baret Sanbor borboroki extemar dorbar song ya Trei kum si para kum goi ka yem kum goi ka family ya Trei lang ilala ban penorong se kana wi ka Surok ka ba msim la don papoy perhat subat yo ya kana Surok hamtam ya ka jaka apalawan ka Surok kali lesi hapor ka palat Surok kali lesi ka longtang ars pa tang ka siput mentra palalat kali yang ala ya thuri Trei jaka ba ilala ban terwa hadu arah jar siput naka ars patengka lala penterwa saka araja saka naga Shnong ka kali edu jong ka sor Shillong moroko ka naga Shnong ka batang san minute ngala apoy hapo try kicat jong lum Shillong kadega the last locality of Shillong city hapo in the footstep of the Shillong peak te sisu kadang don kirang bun ko bolong irang basong ki skim ta ki Surok ki bakat bangang im kad bangadang beteng merong we meliu jong fi kaptam ya kan Lumparing paro ko kada de ko ka Surok sa kenjat football kapamno la da ki chit siap si kali 10,000 kapaikit kadlong 10,000 market ki hapkit adu kumbasan kilometer daga doburi udah ko menta agri ki sau san Snem baladab menta ki lasuk kalau poi ke Surok hadu kecat lum kecat jong lum Shillong kata pergi ongko kendrut kecat football nak cakalit liang kapan ka Shnong ka ba kadu hapo sor Shillong ka ba akli du ka ba hapo try kecat jong ulum Shillong berkata ka pergi pilih mentah hapo mau nei jumarlin laban kalong sikrur khalai lak 10,000 bat ka total kalong arkrur san puar lak 10,000 boro artadi Surok bat kata hang teh harum ga bilit pli mentah hang teh apo maune katuru kat pensuk sibuna kamtam ka puor bakadon kai ka jingyap priu ka jing ka yap kadu ka khawai ka jinglong jiaseng kelasuk bapin pak di kali bapin pak kali lani ba mo ba pin bu yek syuki la don ki baduk ki basuk ki bakapnya iyeng aga puor ka badon ka jingyap priu yeng jong kila dia belong jiaseng
lani baron ka khawai ka dawai lese gidun ka ki khamia ki yang khamtam ngi sasor khamtam ki ba chongwai nrei ngi lapan he ka surok pilala ban shina pandal lani ban bu isuki khang ba ki bon solem ma ka yang ju phi lani ki bon ye je seng ki la suk ban bu isuki shabar kita ru ki di ki jiran kam aga jing im go ban ka si ki jongi Hadien pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukam shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya